Naduh hi ba u Da Mickey u la pyni dur khmat ïa lade ha YouTube, kumta u la pyrshang ban trei full time noh. Ki jong ka Rilang ruh khlem pep, man la ba mih ki video u Da Mickey kim ju klet, ki peit beit. Ha kawei ka miet, haba u Da Mickey u mutdur ban thaw khana na ka bynta ba un shna short film biang. Kumne katba u dang pyrkhat, um lah ban klet ïa la ka hynmen, u kynmaw ïeit ïa ka mynba u dang rit. Hynrei u sah lyngngoh pat ba shano mynta ka don, um tip shuh. Kumta u kwah ban tip lada ka dang don ha kane ka sla pyrthei. Sa shisien pat u kwah ban ïashem biang. Ha kawei ka sngi u Da Mickey u la rai ban leh travel video noh kylleng kylleng. U la mih na la shnong, u la poi ha ki shnong bapher bapher bad ki jaka ba itynnad. U la kynduh ruh ïa ki briew bapher bapher ha kata ka jingleit travel video jong u. Ka hynmen jong u Da Mickey ka dang im. Ka la khie samla bha. Ka la sah bad ki briew kiba ri ïa ka ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Nongshynna. Ka Linda kam ju don por ban shongkai ne ban shangkai kum kiwei pat ki para samla kynthei. Ka trei minot la ki kam ïing baroh shi sngi. Hynrei ka ju don pat ka por haba ka dep kam dang kloi, ka ju peit kai sngewtynnat ïa ki video ha YouTube. Namar ba ka don tang marwei hi ha ïing ba ki trai ïing ki leit trei. Ha kawei ka sngi ka Linda ynda ka la dep sait jaiñ, ka la leit thiah ha kamra la jong. Ka la pyrkhat shipor la ka dang donkam ne em ban trei. Hynrei namar ba ka la dep kam lut, ka la ong, em, ngan shu peit byrngiakai noh da ki video phi ha mobile. Kumta ka la sei mobile bad ka la peit kai ïa ki video Khasi ha YouTube. Haba ka dang kyntiew shajrong ïa ki video kiba mih ha mobile jong ka, kumno re la wan paw ryngkat ka short film u Da Mickey kaba u la ai kyrteng Phi Dang Kynmaw. Shuh ngan da plie kai noh da kane phi, ka la kren hapoh mynsiem la jong. Katba ka film ka dang tyllun shakhmat, ma ka ruh ka la pynleit jingmut hi khop. Katba nang slem nang slem, ka la nang pynleit pynleit jingmut bha. Haduh ba i kumba ki khmat jong ka la ki peit, hynrei ka jingmut pat ka don shawei. Sa shiphang pat la hap kynsan sa ki ummat bruk na ki irmat jong ka. Ha katei ka film Phi Dang Kynmaw, u Da Mickey u la ring dur shaphang ki sngi barim jong u bad ka hynmen jong u ka Linda. Kumta ka Linda ruh ka la sngewthuh ba katei ka short film ka dei ka life story jong ka hi, kaba la ring biang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka Linda sha kito ki por barim jong ka. Ka la ïam bad ka la jaw ummat kaba plie hangta ha kamra marwei. U Da Mickey ha katei ka short film, ka kyrteng jong u ruh ka dang kynmaw bha ba u dei u para jong ka. Hynrei mynta kam ithuh dur shuh ïa u haba u la samla. Hato la u dei uta uba ak ha katei ka short film ne u dei da uwei pat? Ka la kylli ha lade, tang ba lyngba ka storyline ka ngeit ba u para jong ka ruh u don bynta lang ha katei ka short film. Ynda haba katei ka short film ka la poi sha kaba kut, ka la ñiad ki ummat bad ka la ïam. Bad ka la rai ba naduh katei hi ka sngi kan sa wad jingtip beit ban ïoh ban ïakynduh biang sa shisien pat bad la u jong u para. Ha ka jingleh travel video, u Da Mickey u la poi ïa shibun tylli ki jaka jngohkai jong ka ri Khasi. La bun bha ruh kiba ithuh dur khmat ïa u, khamtam ki khynnah kiba ju ïakren ïa u haba u hap ban ïaid lynti na ka shnong jong ki. U Da Mickey u la pynleit jingmut bha mynta ha ki video. U la peit na mobile kino ki jaka kiba itynnad kiba um pat poi. Shata hi u leit. Mynta sa kawei pat ka jaka kaba u Da Mickey u ïohi bad u thmu ban leit. Ka dei ka jaka thymmai kaba baroh ki itynnad bha bad ki thrang bha ban poi shata. Mynmiet u la khreh lypa la ki tum ki tam, namar ban leit kyrkieh u salia ïoh u kum klet ter. Dang step u la khie, u la tiew, u la shet, bad ynda u la dep bam dep dih, u la ïalam lang ruh bad uwei u paralok na shnong ban kham shngaiñ ka leit ka wan. U Da Mickey u la poi dang kham step ha katei ka jaka. Hynrei la ïadon pat katto katne ngut kiba la ïapoi ha shuwa jong u kiba wan na sha jngai. U Da Mickey u la pynleit jingmut ban ring dur ïa ka kshaid kaba itynnad kaba don ha katei ka jaka. Sa shiphang ym lap ba ïohsngew, la tuid ki nongwan jngohkai pyrthei bad Khasi bad Dkhar bad phareng ruh kumjuh. Ka bneng ka la shit kyrang bha, ki la bun kiba ïa jngi na shiliang sha shiliang jong katei ka pung bad kynthei bad shynrang. U Damiki pat ba um ju dam lin ban sum ha ki jaka paidbah ba bun briew, kumta la u la sngew kwah jngi ba u la shit palat ruh, hynrei u la shu shong peitkai na jan tyngkhap ma u pynban ïa kita kiwei kiba ïa jngi ïa shit kynjai hangta. Hadien u la peitkai ïa ki dur bad ki video ha mobile kiba u la dep shon bad dep ring ïa katei ka jaka. Ynda u la dep, u la ïeng nangta, u la leit ban ring dol selfie sa ïa lade nalor ka jingkieng jri kaba don hangta. Ki bun kiba ïaid bad shon dur ha katei ka jingkieng, kumta u la ïeng shuwa ïa lade sharud. Ha katei kajuh ka sngi, ka Linda ruh ka la poi shangkai ha katei ka jaka bad katto katne ngut ki paralok kiba la ïawan lang. Ki la ïa kiew ha kata ka jingkieng jri bad ki la ïa shon dur markylliang. Ha katei ka por u Damiki ruh u la leh video selfie ïa lade ha kajuh ka jingkieng. Ki jong ka Linda ynda ki la dep shon dur markylliang, hynrei ki kwah pat ban ïa shon lang baroh para ba ïawan lang, tang ba ym don nongpynshon ïa ki. Dei tad ha katei ka khyllipmat ba ka Linda ka la kren ïa u Damiki uba dang phai da dien ïa lade ba un pynshon dur lem ïa ki. Bah, sngewbha seh long pynshon dur lem ïa ngi, ka la ong. U Damiki u la phai sha ki bad u la ong, hooid long, ai ngan shon lem ma nga. Kumta ki la ïa ïeng bad ki la sei la la ka rukom shah dur la jong. U Damiki ruh u la shon bun tylli ki dur ïa ki. Bad hamar ba u la jan dep shon, la khot u paralok jong u ba u ïawan lang. Damiki, Damiki. Oi ap, la phai ktien u Damiki. Ha katei ka por ka Linda kaba dang shah dur bha, ba dang pynshon dur u Damiki, marsyn ïohsngew ïa ka kyrteng ba khot Damiki. Thret ka la kyndit. Bad beit beit hi ka la poi kynmaw ïa la u para la jong ba kam ïakynduh shuh naduh ba ki dang ïaret. Ynda la dep pynshon, u Damiki u la ai ka mobile ha ka bad u la phai shadien ban leit noh shata sha ba khot u paralok jong u. Hamar ba u Damiki u dang jam shi kjat ar kjat, la mih kynsan ka sur kaba leit shaphang jong u. Phi dang kynmaw? Skhek, mar kumta hi u Damiki u la ïeng, tang ba u khlem phai pat shadien. Dei mano kumta ba pynkynmaw ïa ka short film jong nga, u la ong ha lade. Em, tharai nga sngewthuh bakla, u la pyrkhat. Kumta hi u mut ban jam biang noh shakhmat. Hamar ba u Damiki u dang jam shi kjat, la mih biang ka sur kaba khot shisyndon da ka kyrteng jong u. Damiki! Hangta, kata ka sur kaba khot ïa ka kyrteng ka jong u ka la rung beit beit sha ka dohnud lung jong u. U Damiki u sdang ban kynmaw ïa la ka hynmen ba ïeit eh jong u, bad ka sur jong ka Linda ba ka khot ïa ka kyrteng u Damiki ka la tyngkhuh ïa ka dohnud jong u, ba u sngew beit beit ba ka dei ka sur jong ka hynmen jong u. Wak, da ka mynsiem ba sngewphieng u la phai shadien sha ba don ma ka. Linda, u la ong. Ka Linda da ka dur khmat ba phuh samrkhie kumba kan ïam, hooid nga dei ka Linda, ka la ong. Mar kumta hi baroh arngut ki la ïakdup bad ïakmen haduh katta katta. Kita ki paralok jong ki pat ki la ïakyndit bad ynda ki la ïatip shaphang jong ki baroh arngut ha katei ka jingïakynduh, ki la ïakmen lang ryngkat bad jong u Damiki bad ka Linda. Ba kitei arngut shipara, wat la ki la duh jingkyrmen baroh shi katta ba kim lah shuh ban dang ïakynduh, hynrei ka la long pat ka khyllipmat kaba dap mer da ka jingkmen ka bym lah shuh ban batai, ba sa shisien sa shisien pat ki la lah ban ïashem biang baroh arngut shipara. Naduh katei ka por ba ki la ïakynduh pat, u Damiki u la ïalam ban sah lang noh bad u ha ïing jong u ha Pynursla. Baroh shi katta u Damiki u long marwei uba dap tang da ki jingpyrkhat haba u don ha ïing, namar ba ym don mano mano ruh ban ïakren lane ban ïakhana bad u. Wat hapdeng jong ka jingpang jingshitom bad ki jingeh kiba ban ïa u, hynrei mynta pat u la long u briew uba dap da ka jingkmen bad ka jingphuh samrkhie, namar ba ka hynmen jong u, ka Linda, kaba la don ryngkat lang bad u, ka ai jingsuk bad jingkmen ïa u. Kumta kine baroh arngut, ha ka por ba ki dang ïashongkai mynmiet, ki ju ïathuh khana bad pynkynmaw biang ïa kito ki sngi barim jong ka jinglong khynnah, bad ruh shaphang i mei i pa bad i mei i ïeit kiba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka khana, ka bynta kaba hynñiew. Lada phi sngewtynnat, ai ïa ka jingkyrshan jong phi da kaba phi subscribe bad ñion ïa ka bell icon na ka bynta kiwei pat ki video kiba ngin dang pyllait.